Sanpun. Map Sanpun ïa nga. Nga dang im phi. Jia ïa nga duh ne. Sanpun. Loi, chong suk mo. Ih, Sanpun, ym ong kumta. Ym ong kumta, Sanpun. To, Sanpun. Ne, em te wi prajan yung na. Ïoh u sai kar thymmei sne na ini. Te wat ïa te ki wa jan yung jan sem na. Da ïoh sne ai iPhone thymmei ki. Te mynchwa ma do bro te tip ara ni ïoh pisa. Mut tip hok mut eh? Tip ara sta. Aduh, tip ara mut kamnu chna pisa. Man me tip ai me. Aduh, beit sang me, pai pynïoh me. Ïoh me kamnu chna pisa, pai ini ke elementary ïoh ka. Ïoh me lymba inu lep me ni, ïoh me ku ko nong. Kata ku ko man ku ko te ïoh nong me. Man te ïoh nong me, te ïoh me le u, ïoh me le u him ïoh pisa ïa me. Te mut lymba u lep me kane, te mut ïoh pisa me ïoh mut thik ïa ki te waroh ki jait sa. Te nga sngew ïa ruh nga ïa me. Oh, lym ïa. Te send ne te link me nga. Send me ka link. Te ïoh me ïa me ka cham le ka link hapoh description, hapoh kane ka video. Te me sngewbha peit ha description, ïoh ïa kane ka link, te me leh ka. Ma. Pun. Khai Sanpun, khai. Khai Sanpun, Sanpun. Sanpun. Ïa la Sanpun, lor bingau eh kam ni ni. Sanpun, khai. Khai Sanpun. Khai Sanpun. Sanpun, khai Sanpun. Khai Sanpun, Sanpun. Ka. Ka, ka. Ka. Sanpun, khai. Ka. Ka. Sanpun. Ka. Sanpun. Ka. Khai Sanpun, khai. Ka. Am eh nga Sanpun. Katu ïa dei u pai u sling nga Sanpun. Sanpun, khai Sanpun, am eh nga. Ka. Ka Sanpun, khai Sanpun, am eh nga Sanpun. Ka. Am Sanpun. Katkum se, ïoh leh heh dang hai ni, ïoh leh ka dong hai de. Ka, ka. Am eh nga Sanpun. Loi, ïa ki sien man me kam ni, jok ïoh ruh man me kam ni. Kat u kala me me la nga dei mira. Ïoh ki me ka ksuk ka tei ki bro. Hawa tang ki wa ha yung sem ko am sang suk ko chong ko ini. Eh, Sanpun than jok shi jok. Te kamnu da mo klam jok shi jok, hawa phi le man ka sngi kat u klam le ngai phi re te hap klam mo nong. To, kat nang klam ïa me nai te eh eh. Tang man da min ïoh ri u klam ïa me, man em ri u chini spyrthai. Hei te u kynmaw me. Wi hei te nang babe me. Eh, babe ji babe. Jok shi jok. Pyrkhat ïa me nong. Ka bru ka bym tip u burom ïa ka bei u pa. Kamnu tip u burom ïa i ta. Pyrkhat ïa me tang ïa te la. Pat da kawei, pat da kawa jannud, kawa waroh, kawa suk ïa klam. Ïoh me la katei klam at me kajak dang dang at ko. Oi bo. To ne ïa phi nga pyrkhat ïa dep nong. Jingбakla ka jok em. Tes te ne phi ïoh. Ma pyrkhat o skat ite bakla o. Ma mong sñiaw si o. Tang pyrkhat na. Ile. Ite jingbakla ïa nga. Poi haduh u duh o. Kat ïa ka Sanpun. O maya do. Wei. Wei ïa bai u em lang nga. Inu inu bynta. Wei ïa bai u sneng. Ïoh ïa nga. Hawa rok i liang. Sñiaw. ka da man ko ta ka bei. Ko ye ngan. Te em kam pyrkhat ni da. Pyrkhat ni da ïoh. Hato ka sngewthuh ni sa. Just ni ko ïoh. Ngam em de ka bei ni pyrthai la. Sñiaw kam em ka bei. To ka san kun ye skhet ko man kam te ka bei. Ko ye u sneng u pynïoh nga baroh i liang. Tang nga hi ym ye u sñiawthuh ïa ka. Nga hi ym ngait sneng. Ite u pynïoh pynkdaw ko ïa nga. To ne phi ïoh em kam doh jingkyrmen ni ïa ka te shi em no. Pyrkhat ni ïa lok phi ïoh hynrei ban. Test te phi ïoh tang i jingkyrmen em ha nga da. Sñiaw ym em de kata. Wei sñiaw kut lad ha baroh i liang. Ni bha i jingkyrmen ho ju em ha nga. Wan di bun sien na ka pun. Wei ym tip o. I leh u stad sang u Soitan wan pynchoi ha ka yung ka sem yong i namba kata ka bru. Haduh um ngait i o tang i wa sneng pynïoh ko ïa nga. Te sa iwi leh katni la klam o, ka dok klam no ha khmat ïa i chah da man ko ko thli. Wei um em chong nongrim ñiuh ñiuh kynta la. Da ka bai u jop, da ka bai u tip i te wa i te dong i khlei. Da man la kam ko tu ka plastik khlem tiar ko wa ïoh ka la er ra kat chong ngai kat chei mon ka. Haduh jingkyrmen ka ong me. Shi katto la klam me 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 jop ngait me re me me le. Ham ngait re me jop di me. Test me phi ïoh ini waroh to ujur ra me ïa ka ïa. Te jia ini waroh. Haduh u poi u ngait o i ktien yong ka bai. Ite nga la tip re ka shu da la dep sñiaw ko maya ko ine te. Ni hi la kyndit ko maya ko. Test te. Tu i por nai te. Am te. U bit i ki te rong pyrthai. Te te. Chana ïoh nga la u maya ko ine. Te nai te. Ang kan re pyrkhat ni te me la pan map ka. Poi dang map ko ine no. To ine. Nga jan dam ïoh map da. Kat itu. I ba ham sien ko. Nga im chyrnai ki tu i por. Nang ini sñiawthuh o. To. Ka da man ko te ka bru. Wa sñiawthuh ha. Inu i du kynta. Wa la diti o. Im em i ju kynta ko da. I ktien ïa nga. Ïoh ne bok, boi ni man ngano, kam ïa kput ïa ka, kani pyrkhat ïa. To ïa. Shi katto la klam ne ba nga jan da, ai ni na sa to ïa. Kam te hi, bun sien hi jingim bru le. Lam em kano kano i jingkthang wa wan ïong dien nga jan um kyrmian ïa. Dang ni sñiawthuh nga lam pia. Namar ha kata hi apun. Ita nong pok hun gi ni jingklam. Te me le pyrkhat ïa. Te nga la ïa te shisien wan hini em ruh kwah ki ïoh ni khmat i dur khmat ni le ïoh sñiawsih. Ïoh tiew kmen hi dang jok kmen ne. Em ruh kwah sñiawsih ne. Te nga la ïoh te me pyrkhat ïa ki dei met ne ba chaniah ruh la ïoh. Ki chang ne. To na ïoh. Khublei chibun ma. Ba ïoh ni. Hera. Nga dei nu nu kynta. Nga ma. Sa. Ila, tip ïa phi u chap ja chap chor. Ïa ki bit phi ru chen. Tip ma tip ba. Ta. Maka chaka to la. Phi na u ju chat chu to la. Te du te phi chat chat phi nga por te. Nga por kam. Sanpun, ila te ïam ke, na di ho. Nuni daw ïong me, te ïam ko be, u pa ïa cha. Ha? Taru, ngan ïam ïa nga mo. Sanpun. Map Sanpun ïa nga. Ma dang im phi. Ym jia ïa nga haduh katne. Dei jur, sih sadan na dei ong. Te jia ïa nga baroh ini. Map Sanpun ïa nga. Wat tam sneng ïa. I ktien sneng phi ïa nga. Kat shi katto.